Kajing ko trekam hapo ka Community Health Center CHC ha umsning kala penlong ya kasenjuk kirang ba shnong balatip kum ka umsning block headman forum banjurip ya ka jinglong jingman jongka bat banya kenduru yo doctor in charge jongka CHC banya keran halor ki jingtuna bat ki jing e katai kasenjuk kabala kedup ya baro kirang ba shnong jongki shnong ki bahap hapo ka umsning block kilalai banjurip ya ka CHC ha ka arpo pratrik unailar balayalam khamat do presiden uba Frankie Nongrum ubalong urang ba shnong ka umsai sning lat maurong bod advisor uba Marshal Nong Shli ubalong ru urang ba shnong nong thamai lambat kiwi kiwi dikhot ka forum uba Frankie ulaya thu ru uba menta la shipos nam tam omdon ka jing thia na ka benta ki shenrang lani ka meal ward hagani ka CHC but hagani ka jing kendo na kaliang u doctor in charge jong kani ka CHC ula pentikna bahapo unius nam onbu no ikjing thia jong ki shenrang shushu kila pentip ru baka forum kala yakran ru halor ki jingtuna ki nong trei hagani ka CHC kamtam ki technician nakadaw badon ki bala shong thain bat ki bala khlat no bat ka jingtuna kini ki nong trei kala wanra shipun ka jingko hagaru kam trei kam jong ka tei ka CHC Habna kong so manai ngu yoblay namta ni ka sngi bang nak wan rumnong kumni ni ka CHC Umsing Center ngi nagaliang ka Umsing Block Headman Forum kidan kruy hani daga jong snang hani di official jong ka Umsing Headman Forum jadi hadin bagira bani kundu yo head minister habadai bat kimat ki bigirawa hagibun tingka duna jong ni ka center away kalong ba mentala kumba shipos nentam hani ka si omdan jing tia senrang but kiwi ki jing tuna jong ni ka si handrai hadin bai kendu yo in charge jong ni ka center ki Dr. Sokia di ilai assurance ba padu benai mentai usnam hi bakin la ban pelong no ban admit no yaki yang pang senrang ka ni ka mi ruat dikata ka kalong ka bang dokumen negleng forum bakalong siso ya ka ka ba naimi manik no yo health minister ting so na kumle yo health minister daga ni ka banta but sa ko ro ngi kwa ban penpau lambak forum ba ko kumji kan but in charge ba ya ki pus ki ba light hane ki ba ki technician kamtam ba ka government kapala bakin thung na ubot kapale ba kimduna yakini ki man power ma kumji chu ngi long ba la duna stem ban tap yakini ki pus ko te kam hal po si di jing tu kalong ba kapala bakin tap no klo yakini ki pus ke ba don ki bala sung thai don ki bala yap da kum ta ter ba kam tam ba kede ki ba pe ki technician ki health issue ti kan long jinap sibon shu yakini ki ka si tan ni kini kaliang tinggi forum so ai kublei doctor in charge ba ngi la simkya bon klang bala bit mbiang yakini ka si center ti kaliang jungi forum ban ai kublei pi do ka press ka ba lamba jung pi hi ban pra ini kubo sa government ba ki ba ngina dawa ng police pun kata bat kumjuru ni so ban ong ban kuntu de se lamba kin kum ni sorok ka badan ni ba namba ka prudi ba kin lab ha ga drainage hoi menta sipon I kepol abyang hadin ngata snew byang nakata na jung drainage kata ti bat kumju ka de ka jaka ka ba long yo ti kuntu le se lamba ka ni ka forum ba kumnuan pen le kloi no pen long kumbai kan ba I Dr. Sokia bolong one way kan ni kalong jirap sibun yaki nampang ngam tambah ke ambulans tingna jungi kbe sibun tangata sibun Kli berkata ka benta nilai yo bah ban discuss bat doktor in charge ti lai thu hangi kelong bayam menta ka jingdon jengki doktor kabyang ten ri kidon pat kide ki por ki ba kiduna ki doktor namar ba kidon ki por ki ba ki doktor kilik ha jingpule ki jengki te don ru ki ba don hak syuti ten ri kum bakalong menta yong ba ka strength hi kani ka si kabyang ki doktor kumagi don menta mde tangi doktor wat kinos ki sister ki badon hapo jong karu klong ki yamenta kilong ki bapit babyang te hadin bangilai kli badi doktor tingi syam ya kata gade ka jubab ka vi tingi nge scam ba inom thok ngatrai ten rei to teng bapli ki nong pang mo habagiwan te ki kwa he ladawan menta de benyo no ten rei ngisngu thu bagni si ka kobar kumba ki arspa hadulai spa ki opd ki sisngi te bapli
saungut ki doktor te kamlong ka besok ya ki ban tai op ya ki aspa hadulai spa ngut ki patient te kajing kerpat ni nagaliang jongi kalong haju por ya ki patient bakin hap blong patient ni kan blong yasha mo kan sa kapali jongki kan poi tem dei suban ong klem dei tip ya gijing sisa bengin suya keno ya ki doktor ten re ki doktor kumbagalong matang kesngi hadin gijing wan jurip ko jongi ngisem ba kila trei hok ila gejong kamram te gijing kerpat nagaliang jongi kum ki nong ilam sunong ya ki pai ba nong sunong bengin long yasha te nginge scam ru kai ke ba i doktor ila pen pau mene kalong ba lam no hapo benai Oktober kin yo ban ya shift no ya ki wards kaumot ki males ward ki females ward ki children's ward te ngis kamba kata he kanang yarap susu ya genika si haging trikam gujoka por nagalyang jongi kum ko forum ni don ya ban appeal sa government ho ni smutu ba kat kum ka sanction post ka dei saungut ki doktor de yak mentah hi government kala fill up hi kita ki saungut ten ri ka jing kerpan ka jongi pade kalong ba nalor ki saungut sungba at susu ya ki doktor hangnya si kenang bakan pensting ya ki doktor ya kini ki bladon lupa ban trikam namar teng ke emergency hang ne ke trikam 24/7 di bepli doktor menta baro sisngi kilape ji OPD temanu ban aten pade ka emergency ten namar kata ngi kwa he baka ka government kan sim kia banang penbun susu banang pha susu yaki MBBS doktor hangni kebakan nyarap yaki patient ki bawan ki OPD mo OPD patient bat kumju ru yaki NP inpatient ba kan pun start haka rukom terikam kata gede gejing apel nagaliang jonggo forum yaka government ladam dei deki permanent doktor kila ban pha deki ka contractual doktor banyarap na kementa kini doktor kiba ladon lupa namar is ngutu kat kom gijing itu ba menta armut ki doktor kinmi iwe inle ban pedeng gijing pule ban iwe indon hak syuti temut kin sa beng selaingot te namar kata haswa begini armut kinle hak syuti ba gijing pule gijong ki ni kerpat ya ka government bakan pha sekumba arlen laingot ki doktor ki ban yarap ya kenika sing si tulis